Kikun, kibah yeng bat kiparalok uba Charles Sotun uba cukot iet uba hem na kibabun ha kibenta langkerding. Kipen pau ke jingbam sngula ban muddur ba an lap ya kamet yap jong u na kapung ke badan halau raj ke bahap ha kesnong maupat ha ke step jong ke arpo pratrik unaitung araja arpusan. Uteu rang ba basan po hunyo snam karta udeu bajunya kali kamai kit syaki yeng brio ha ka te kesnong bat buon ki itu khmat yu bat ha ka jing klat no jong u ula e no shadien yala ka kurem bat san ngot ki khun jong u ki basa ha blok 4 kesnong langkerding. Ya kamet yap uba heb lalap da ki brio ki bamut ban lech pensum kso ha ka te kapung ha ka por khandai baje men step ki bala pen tep syaki nong yalam snong bot pat da ka jingwan ki bor pulen bat ki khun ki bah yeng bat ki paralok uni urang ba. Kamet yap uba heb katia da pelup ha kate kapung kabam da jeliu hadu kata-kata kabau rang ba beri udang suk ban yak saj ban laj lada don da ki wei pat ki daw. Shu lalap ya ki slipar ba ki jaket jong u narut jong kate kapung bat layo I ba ka don snam ha kamet jong u. Ki basaki ya ka jingsei ya kamet yap uba heb ki layo thu ba ki don dak mong ha kabenta kli hadien skor kumju ha ki kiti bat kejat. Kipulet na ka Forensic Crime Scene Unit kilala ban pendap kam hado arbaje no pai sngi shwa ban ra postmortem ya ka met shenigrams bat kabasa menta ka long ban up kai pot lakala jia ayu yo baham hashwa ban lap ya ka met yap jong u na ka te kapung. Ki khun ki bah yeng ki thu bo mi na yeng ha ka por architect ne lai baje ha ka no pai sngi jong ka arpo nyo tarik unaitung araja arpsan da ka baong ya ki khun bo net lumpisa bai kit na ki brio. Hakapor san baji ru dang don ki bayo I u bo yat hasnong. Ki khun ki thu babun sin uba hab uthia ha ka kali ket jong u andala met palat ha ki sngi po ya bat ki dang muddur bo thia ha po kali. Henry andala men step bo khlam wan di sha shalayeng kila lengo bat phon u Henry ka phone jong u ru ka don hayeng. Ki khun ki balawan rengkat ka jingso si thang ki pen pau ba kim la ban muddur bo un poi khlat ha ka ni ka jaka bat ha ka te ko rukom ka ba pen suba bala don daki wei ki daw na mar ka jaka bo ju sat kali ket bat ka wei ka ol tu jong uru kala kham jangai na ka jaka balap ya ka met yap. Ki pulet kidang penlong ka jing to kit watla pat don ka ejahar ka bapura na kalyang ki khun bat ki bahyeng bat menta kidang ap ya ka kai pot postmortem ka ban mi na negrims. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.